Mentang ini pej kumno ke Shillong Lajong kalau aban yorong syaka quarter final jong ke Duran Cup mentos 6 arah jar ar peusau. Kajing lekai Duran Cup kadai ke tournament football kabarim tam hadeuba Asia barokaway. Kikan hun ki bai shim mentah gani ke tournament ki don ar peusau tali bad nagi ne ki ar peusau tali tang pratali kikan hun ki bai yorong syaka quarter final. Kata henriu tali kikan hun ki badai ki ladu aka group stage. Bad artali kita kikan hun ki balong ladu na ka top 2. Tementang ini pej kandidat kumno ka Shillong Lajong kan yorong syaka quarter final jong ka Duran Cup mentau senam arah jar ar peusau. Kat kum kami yak hang point jong ka group F ka Shillong Lajong ka bad ya ka kerdan ka Banengkong bad ka FC Goa ka bad ya ka kerdan ka ba ar leng ba ka goal difference. Bad ka badon kam nang menta ka Shillong Lajong ban yorong syaka quarter final kadon kam satang 10 point. Kata kamut kahab banyak haj ya ka jingle kai Persia ka FC Goa ha ka jingle kai bakhadu jongka ha ka group stage. Balada ka FC Goa ka job ha ka jingle kai bakhadu. Kata kamut baga Shillong Lajong ka ladu ban rong syaka quarter final. Bad ka rai bakhadu na benta gini ki artli ki kenhun badi orong syaka quarter final kadai ha ka janmit jongka khat nyau trik mentau menai Ogos ha ka por nyau beje janmit.